Kublai pi barok ki ba banyak ni ke video ki parlok ki parabangai bat kamtam ye pi ki samla ki ba banyak ni ka video jongi ka ni ka por nga kuntu bai pasa bat nga don lang bat I sawa ka ni lakyang I we na ki samla song ka balang balawan ra ya kanam kum I Miss East India hakini ki tayo baladap pada kecok opong don lang niru ya ka kami bas lang ya ka ya ikon mo te kena paslam ni hakane ka pong I kwa ban ya kren ni ban klijing kali ya I ban ka cok opor ba in ya tho ya kata ka jing shem ka jong I ka jing ya dan ti ka jong I hakane ka hado ba ipo ya kani ka jing jok ka jong I mo te sawa kani lakyang mo ni kwa ba pin ya tho kan dia halor kani ka jing ya dan ti ka jong pi hado ba kejingat nanti jom pihak ni ka jingilat kai mo hado ba pi ba sim sundon ne karai ba sim mentah hakini ki rensanya ko te kunu kejingat nanti jom pihak ka ba dapat kani dan kom siap ha ai ngo ba yo blai try kendat bo udan kat bat ni ti ko blai shibun ma kentu ba fi khot kerpat ni khot kerpang ni hakini kesini te dodo dang rit ngalong ba ke kena ka ba jule kai sport Tapi haka jingya day bat kani pat last year dan ba bu ke poster mo beri treka pasa tinggal syukali ken ke ai mo kani ti ang ke Iron Man kani ban pen idok sa tinggal ang ngapat ngaga kena sport tinggal don tangi apps long ni ban try yang tu syang api before cut ken ya kata yang to ngan perkat mo ti ang next biang ngakli biang ngaong ai ngatang ke kulu bangan yo persyang ban yo try ban yo pai ti ang up mo ngan kli ne isa ti ang ila join ke bouncer ti haban post em kata ka poster tang to ti ngapat nga hakata ka por ngam tip ba ngi day kejuk kejej bat ita isa yo sa kenjin ti ngakot ba isa ti ai ke number ti ang to text te try kli ken ne I ti send ke video kan man pen idok sa ti nga syupai to ngan le be ngan try la kanu ru ngan try be ti hakata ke sini khat pratrik ujun 2022 ke step agam men step ngam tip ngan lek ni ngam lek ni nga super khat be mo ngam lek namar ba jor palat slap ngam lek ti super khat biang Ari ngala dab ikran bat ki kumbathak ma tang ni hap iban lek ta lala jia kumno la long kat balong ru tu blend dan baik yang bu ba yo blend hang ta tam dap nang tang ju poi hang ta ni ni ngapai ke stage ma ta try baik la kanuru try baik tingi dan hang ta kan thei sau ni san ngut ting da compete ma hang ta tiang da yo nim yo ngan lek be siing an ra be tingai imeiru imtip baying rum tip tingai lek tam bat nga bat ipara iba mo ita iba ngi khat para ba he para arbe arkemi tiang to lek lang bat nga mo ti support ken dep nang ta support te yo be yo khat du te dang try yo be ta yo ra ke trophy ken siing te dap hang ta ju long ba jar ju stop ken hang ma poi pat khat bangan poi pat hadu kat kani yang post ba imaken di ngayo iba ki post ba don gitu ki bouncer ba yo government boys duty yang maken yang ngapat yang maken ngamut ba filaklet yang to ya kata tu one not share office ra ki kot ken ban pendap ko form ngam te ba in thap bouncer nga tang to maken dengan dep ngan dai hata dep nang ta yang la dai ko por ya fi ba fin le kai gym no okay to ngan le no khat kandai 3 August 2022 ngat try ngan la le kai gym ken dep nang ta ngasu compete second hakami galia tingam dan tang ban penmas tang ban yo experience ya lek baik dan lek ke confident yang tah lek baik tah makin pin try baik ma ang tah
Ti ngai shule hamta ngi dan sangut dengan ya ka basah. Fourth place mah. Ti lah kemen ya dia man rak trofi yang siying. Ti hamta shule kai ban try next ni usnam kan badan haka atrik September dan yang ke Iron Man ha juai. Te shu pen krek bai shu le kai man gasngi klem pep ki parlok ru kim ju khat inga shino namar ba ki khat tang a lai si te ngam lai re namar ba ngan haban le kai mo nang tangan chu don por shino ngan tangan fokus bai mo te aka third ya le kai biang compete biang ha juai ha library te ni dan lai ngot te ya bai third place naka 5.4 naka 4.3 te dep akataru compete dia ha Meghalaya te ni le biang ni job te ya man le ka shabat le ka shabat ni jingkmen nga shupun bai na ying la job ala ya thu mo bala ya ban le kai last year ngaku abai ban le Sikkim tambam pat ya te menta pat la ya ban le kai sha Jharkhand ni jingkmen namar ba ya ban le bar state te dap tu nga ang bai blei shibon ba fidan rengkat bai ban nga mo te hadu Jharkhand le bai ki work out le bai prepare bai ban yakun mo kata te po yang tapat ngishu Jharkhand shu yo ni nga yo ta trophy nga ong nga kwa ban ra bai mo kata gol shi ying te isa flan kan la push bai atau le bai daga bikini mo man balong rit mo kamet ang ta ngan le bai ada long kan nu ro tang shi job nak taru ni gedap kecing kemen ba yo pada ka bahe ke trophy tang Kata nak mo, pi basangap tarai pi layas ngohi kat no ka drong kata ka lenti yat ke jong i mo, handuk ka mastang handuk ka ba iyo kan ni ka nam job ka kum i Miss East India ka ba i kun po Jharkhand mo, po Jharkhand. Te kan ni ka por ngi kwa pin ya tho mo kan dia namar kan ni ka jing anti jong pi kra drong ba ka jok por ngatarai ke jing kibon. Te ni kwa opinion tu hakano kur kompi le ya kini gijing hakano kur kompi job ya gijing but kumno ka mano ba aiman sim ya pi ban le shu ya kini ki jing ba bon mo ti snu ba ya tu kan det pang kini ki gijing le jang pi ba gijing mo gijing te man la obru kidan ben la kha yang ni shu perthai ban ya kun ya gijing mo te nang kong gajing bai ba gajing yaladi bam yo ken ban prepare ba ha ban penbiang yaladi ha ban tre haying ro ha ban penbiang cha college ha ban penbiang shabar mo te gajing ba na ying nang kong ti kim tip te ngidon ba gajing ban support yaladi klam ban pen I ka kam ru kum no kin ngai mo te ha ban pen I ka kam shwa và kiru kin support ma ni yeng asam gajing ba ya kendo pat ba kibru map ngam mut yeno tang ba sini pat lada fikyu ti ki la yo belai file ko to mi dei pi kin thei long rai ban le ko to te ngam ju ngap don ba gajing mong mo ba belai ba kim ai men sim de ka ba pen kemen ni ban kentu yang ni ki kena samlama baladak don nakanu ka sapru habet ban biang ba ublei ula ai mo ti don ba kecing snyosi ta imakin lada filek kum kani ti fi habet ban syakren da kata sya criticize mo ta ngam apta ngaruk ngan sengap baik ti syurki ngam ju dan kam ban explain ki hapai pan yelek gijing shwaban contest haka Jharkhand ru shitio gijing ba kumno ma ban yelek chata haban don gi support ma te ba ublehi ula don ula manghi yangi bangin wanra kata gijing job te bo gijing duai ba ngin yelek
ban la ban yelek king ya kata ka jing Satu nak mo kumba pila esngau mentan ba ka bonsen ngisha pendok mensem mo ka bede bat kini ki sap ki bangidan bonsen bang ikwa ban kiu kindan bet ki ban persyang ban penhiar ya kata ka jingsngau ko jongi mo te wala kata ru ngatarai nak benta gitu ki ba tresitong hi kini ki jing borok kinlong tang si benta na kata ka lentiat ki jongi mo te ki jing ngin ye job bet batong kata ka baton hi kamon te ha kani ka por sakawai ngatarai ngi kwa ban keli ba menta pila yo kani ka nam job kum i Miss East India mo te kani ka ngatarai kani ka jing job ko jong phi ka ba phi le ha kani ka North East jongi mo te ha ko bede bat kani ka jing job ngatarai phi kum i ba bala ya kani ka lenti mo kidang don tarai kini ki wepat ki rensan ya ko ki ba pi dang temu ban da yale kum ka national level dan ni international level ni tim mo te kidan tarai kum kita ki jing ko ba pin dan dang don ka Mr. but Miss India December ini saya like mo kibun bang ya like hang taru ti hab hi ban like namar ba la job da ko ko vai ke kendan hab ban kiu se ko vai pat ke kendan mo hab ban trace tom biang entang ngaru nga hab ban prepare biang prepare ka bam ka thia baro hi te ka bede bat kani ka ba pin yale mo kani ka Miss India aga Miss India nai pin yale Miss India te ka bede bat kani ki pin yale bet kalong kelum ya barok ni ke kidan de kini ki kedan jingkhia ni ke bede pak ni ki kentei ngi le be ka jo be mo kelum ya barok sindang pat kidan be de ka jar covid tak kamot ki kentei de ki bon kano de ki rit ani ki hero kano be ka jo mo kategori te hak PIS ngau mo tarai ngi hap kickbox riang ya i stawakan ni laki yang namar installa ya ban simenta kan ka jing ko ka hak kadan Miss India rumo ka balong national level te yo let's say na ka jing kerjaan ke jong i pada ke jok por ka jing ai musim ke jong i in la ban na simenta hado kini ki international level rumo te hak ni ka por kumba tarai pia indo mene mo ba na kaliang jong email isus ngap te tarai ka baha bangin ailat ba in kran hakane ka por te ya phi ko dai shibon phi dan lang bat ni hakane ka por te ngi ko ban kali ka wei mo ha ka bai dai bat kane ka jing wan ra nam ka khon mo kai ka jing sngo ko jong phi na ma klem pep kin dan be kita ka kata jing sngo storong mo borok ngi sngo tho ya kata tang ba ngi ko apat bapin pensngo nak liang jong phi kan hado kat no ko jing sngo ko jong phi ha ka bai de ba kan ni ka jing wan ra nam ka khon mo ya ka yeng ka stem ko jong phi blesh pun ta jing kali jong phi nok kong ngai ko brom ko kraw yo blei ba u la ai i ka sta ka sap ka phong bai yo ban i bai ba ya ka ta ka sap ka ba ka bai la don te ngai ngisngau ko kemen do kata pai le wan ra ya ka nam ko brom jong ka yeng ka sem ka kor ka jan jong ka balang jong ka district jong ka bajalah ya barok ko bai ya ka ri ba ka jai ben ri ro barok ko bai te kom ga jing sngo ya u yo sar kan jin ba yo sar kan jin u trinanar jong i jong ka mas yang gabot mas an fitness gym dai da lembaga jing trai stom jong i baka i la karshan rat ba i ba in boy shadow kan ga thong ba lembaga jing tin ti jong i ro ban yo ban le ka shadow shatai spo jarkat te ya esngomo kiton be ki ban yarap da ngidon kata ka mensem ban yale ki ban yarap ro kindon be imo ma la ya thoi kong tan ya i trainer jong imo trainer jong istawakan ni bala karshan iban le istimenta ha kersan ba paper te ha kan ni ka por pat ni ko ban ya tho ba pin ya tho mo kan dia ka long kum ka kam ka long kum ka sing kren biria ka jok por nomor bonsen
kini ki khôn mo ki sha bon sin ki sha mai le ni ki don ro ki khôn ki ba yo lat ban le ki no ki kam ki ba ki kwa mo lu ba ki tho ki mi ki pa chang ki te ha kane ko pon ko ban kali ya pi kan ha ka bai de ba kane ka jing le kai chang ka khôn mo ka suk ha to ka ha ka por ba I ya tho ya pi te ka suk ya pi ban ai lat ni ka pi ban ai lat I ban shimenta ban le shimenta kini ki ran san ma per ne ko no kata te habai ya tho ini te ngau kadon ke jing te kadon bai te lembaga jing don jong blai lembaga jing penyaj jong blai te ila ban yo ban ya le ka sha te sepo ayu ngi ai bai ngai man sim ngi ai I pen stor bai ngi ai pen stor bai I bero shi yeng sem ya karsyani ikan mar bang ngir ngar ngas tho hi mar bang ade hi ka no gile kai spot te ngas tho ka por bang ko ban yele simbanta do ko man sem godang ta jing tran ban yo ban yele kai te ye ro ngas tho ban ka ta ka jo ga jing sngaw te da lembaga jing rap jong play kan bai la jo ban wan ra I ya ka yeng ka sem ya yang bahaya ngasem lembaga jing pelat tiu blai bai ya ban le da ka basuk ban wadro ka basuk yang sem tak mo ngila es ngo tho mo kam suk ya I sawa kani ban le shimenta ha kani ka restanya ko apni dok sa namar ka kemiruk ka dai la de I atlet mo de na ngo tho trai tangshu penmi ikon sepang kata ka jing le ka sport trai ka kamsuk ya iru ban island mo te police bon di pikong kata ka jing tho jong pi mo te hakane ka po na in phai byang sha I sawakani lakyang mo ang I kwa pinya tho khandiak kan ka ba pi kwa ban pen snow la ni ban pashat ni ban ai man sim ni ki wai pat ki parasam na ka bai dai pat ka no ka kam ka ba ki kwa ban le mo la sti ki dan na mal buang ki dan na ka jong ka sap te pi kum bala yo ban wan ra ya kan ni ka nam te ngatrai ka lada PI ka jing pen shlo ya ki wai ro tharai kin yo man sim mo ki parasam na jong ni te ka ka ba pi kwa ban pen snow ka ni ka por na ka benta ki ini barok ke bapak ya kan ke video kam tam ki parasam la jong ni nga ai min sim ya ki parasam la ba lada ki don kenu kesap ru le bai tur bai seprang te kijing te gidon jar kijing ni shem bai mo tang ba hap bai ban ye le kom ba dadap ong te nga don kum keni kesap te nga pen I mdon kam ban le ran lada ublei ulamang ngi ketu yai bai don kam ban dong biang shadin yai bai target bai ko goal hap bai ban poi bai shakathong te ki pat ki samla ki don jar ka talent jar ka confident ki la yo ki don ki ba don ka sap ka jing shat ka sap ruai ka sam shet ni ka sap personal ka sam counseling kasam long public speaking ki dan te hap bai pan pen I ken ba ladangi pen I ki beri ru kitip ke kamru smart ban yo ke kamru smart ma la dan kam ban up ke kam sorkar nga ai bai ki ma kata ga ba nangkong te hap bai ban pendon kam kesap ba ublai ula ai te nga don kesap aga le kai gym ni hajim ni yo bun ki experience ka walk out ka jingkot jingkia ka fitness te ka burom ka akor ka tin ka thali kumno ban control ka temper ru te I'm see ba what you can run din kibriu lada ki yo iba fikyu kim shani kim ong file kata ya kumba dadap ong tikin ong bikin tan be ni ting ni dang sa din be shini namar hakata ka rukom ma te what I yaki khun lini ki para marjan jong fi ba fin ong kumta da fi yo iba kile te I'm sim be ba kiru kin siyo tonat
bat kiruk kin dan mensim, bat kiruk kin nang ban shlur, ban tur shepran. Ban target baik ban poi bat clear jong katong mah. Flexible mo. Satu nak kata ka jika MSM ke jong istawa ka ni mo. Dengan try nilai asngo nama keno katong keno ka stop ko bangidon. Angin dia ban lek rain mo ban ni. Ban ha ka jok ka por ngas nduk basdang ban nduk ka basdang jong kan ke video ke bang iklan bat ki mo nilai asngo ba keno ka kam ko ba ki lek nduk keno ka kam ba ilek. Ka bai dia ba kan ke jinglet yakop ke jinglet isimenta jong ke ni ke jing ko per ilai ong bet ba Shania be how blame mo blame bek lak lenti te hak na kaliang jongi ro hak ne ka por ngatrai ila ayo hak ne ka kubot mo na haba ngi don ka stop wala rai ma pen i bada ka jok ka por ya rangkat baru blay te play lak lenti bada ka jok ka por ngi la asngo ba kumba ila om tan ba ngatrai ka ne ka video jongi kan penyok kan ai ro ka we ka jempan seluruh yang ibarat ba sistem bangila yo iya ki para marjan lani ya ki para samla lani ya kino ki breu haknya ka thain ka jongi nadangi i ba ki don kene ka stop ka don kano ka stop in persiang mai pan kiu khnang ba kene ka thain ka jongi ki pai jong kene ka thain jongi kin kiu ha kino ki stop ba ki don ti ngatarai pilaya yo sngolut bara kene ka jingkran jongi ba ki Bada ka jok por pia ya snow ya ke ba ki pen snow ki ai men sim ru ya ki prasam la chung ka jok por te na kliang ka jongi ngi kwa ya ki pat barok ba pen ya pen nang pen slur ya ki paradok prasnam ka jongi bada ka jok por ba nang kershan ru ya istawakani ha ka bai dei ba kani ka jingla isimenta ka jongi syaka resan yakop Miss India mo keban selong ha obna December tinga kermen ba istawakani in wanra biang ka jingjop bada ka jok por iman ra ru ka nam ko burom ya ka thain ka jongi ya ka balang bada ka jok por ya ka jeng ka stem klempep te nakliang ka jongi ngai ku blay pi baro ki ba la putut ya ka por ka jong pi ban pa ya ka ne ka video jongi ka ne ka por bangi kermen ba ka ne ka video jongi kan ai ka jiman toy ya baro ki ba pai yang ni hakane ke por fresh boni pi baro blem kur khu yang ni blem kur khu ya pi ba blem kur khu ya ka barang jongi hasala hasatra jong ka partai fresh bon